Kabenta cho ke ching kren ka bangawan ra akan ka por na ka tien ka chong ublei kalong ka ching chen char ba bakrao ka ching chen char ba bakrao ya ka bangila ban shem na ka ching thulu pa ka chong trai chong Jesus Christ men bau dang dan na ka perthai ka gospel Matthias kala nong ka bar pusau ka dekhot ka bar phuwei ka ongkum ni naba hangta ka kordit ba kan long kat ka ba om patchu long na du mendang long ka perthai hadu menta em lemne kan om long syur naba hangta ka kordit ba kan long kat ka ba om patchu long nadu mendang long ka perthai hadu menta em lemne kan om long syur lanu ka chingchen char ba khrau kan chia try chung Jesus Christ uladap maham uladap grand lepa sapang kini ki ai utrai chung Jesus Christ uladap grand lepa uladap yathu lepa sapang ki ching chia ki on sachia hakiya bat kisngi ki bakhat du bat ka wei na kita kalong ka chingwan chong ka chingchen char ba khrau ha ka perthai ya ka blatep aka kten parang the great tribulation lanu kani kan chia kaktien ke jong ublei kala ya thu haden ke jingwan shauna ka jong trai jisu ya ka kan hon chuki bala seuspa lani ka kan hon jong ki riu khoj ka blong ka balang ba khoj ke jong ha ka jing sawa jong ka turoi hang tai ha son benang un yalam na yaki syakata ka jing kemen ba ka ba krau ka bola pen kre habneng ya ka bala khot akak tien ke jong ublei ka jing khawai shongkurim ukhon langbrat habneng kat ba ka balang kat ba ki riu khoj ke jong trai ki bola dap wan shaw na ka perthai kidang ya shat kemen bat ki le kemen habneng Henry hangne ha ka perthai pat kandon ke jing chen char ka ba krau kandon ke jing chen char ba ka ba krau hadu kata ya ka bla tip kom ka ching chen char ba krau lane ka kordit ba na bahang ta ka kordit ba kan long ong trai jisu kat ka ba om pachu long na du mendang long ko perthai hadu menta em lemne kan om long syur kat ba ki riu khoj kidang ya le kemen bagi shat kemen gi ro yo trai kidang ya ro de ki jing ya ro de ki hallelujah ka jing ya ro jong jing chop u khon lang brot jong blai hap nang hakata ka jing khawai shongkurim ka jing khawai met ka jing shongkurim u khon lang brot jong u blai hap nang ka perthai kan ya lingba kisgi ka jing jin char ba ya ka balai thul pa ka ten ka jong blai hagi ba bon ki benta jo ka ten ka jong blai kum ka ching chen char ba khrau la ni ka kordet ba bala chu tep ru ya ka kom kita ki hinyaus nam ka ching chen char ba trai chi su dala de la kren bala thu shapangani kaban sachia haka perthai haki sngi ki ba khatdu kalong ka ba kordet kata ka bangim la ban modur hadu kan no ka ching chen char kan long haka ta ka por isngu thu ya gane na kane ka chu kalan nong ka bar fu sao ka khot ka bar fu ar ka ba trai chi su ong shu te lem da pen de kot no ya kita isngi kan om laj im ka wei ka do henry na ka banta ki bala chit on pen de kot no ya kita isngi Matthias ar fu sao ar fu ar kitu baro ki ba sha e no aka jing rong no ya ki ru khu ken ma bat ken ye kandu ye ki sngi jong ka ching chen char ba ki bakat kata om pachu long na do bala pen long ya ka perthai ong ka tien ka jong play
Ngiamla ban modor hadukan no kecing sitom bat kecing cencar kita kisni. Anroi kak tian ublay kala maham lepa. Syapang kecing wan jong kata katsni jong kata kapor. Ngiamla ban modor hadukan no kecing cencar kan long kata kapor. Akren ya kani ngawara kani ko khobor aman penting. Om ya kawan penting, om ya kawan pen siap ting pen red men siam. Yang hi Henry ngawara ya kani kabalong kecing shisha chung kaktin ke jong play ka play thul pa do try chung Jesus Christ. Lay thul pa ro de ki babon ki shekri ke jong play. Ke jong Daniel. Ke jong apostol Yohanes. Oh na ke kitab Daniel. Komchu na ki gospel. Komchu ro ka kitab jing pen pau. Bat shibon ki wai ki bentan ke tin jong play. Lay thul pa chpang ke jing wan jong ki por ki besitom aga berthai. Bat kalong kecing maham yang i. Bengidon kaman tip ya kata. Bat ban pen krek ru yala di. Yala kecing im kat bakapor kadang piang. Ngemla ban modor hadukan no kecing cencar kan long kata kapor. Watang hakini kisngi ki bengi im mentaru. Ngangait ni yo i ki parlok ba i ki parabangait ba i ki jong ahut rai. Ngangait pias ngutu ngias ngutu. Hadukan no kecing cencar watang mentah ini kisngi jong hiru. Kat ne kecing cencar sudah kat seba pai. Pai siya kanu liang satang kecing cencar sudah. Satang kecing sudah, kecing kotlat sudah, kecing duk jengkerman sudah. Kecing siap tiang sudah. Labhi ong hakanu liang kadap tang de kecing ima sudah. Watang mentah kini kisngi kat ne kecing Kecing ya peniap, kecing ya dong, kecing peniap. Usamla ya kasamla ya usamla. Ulok ya kalok ya ulok bat kumta tetel. Ukurim ya kakurim bat kakurim ya ukurim lacong. Bat bon ki wai. Ki bangamla ban batai bat ngamla ban celot angani ya ka bangi yo i hakini kisngi ki jongi. Watang mentang yo i kan di. Ngem tep kabakan no tam kan long hakata kapor. Jong ka kordet ba kabale tu lupa dau trai jongi Jesus Christ. Ladangi pule ka ketien ke jong ublay. Ya ka ei ka balapan pau hau apostol Yohanes men bau don ka daulanong Patmos. Hang tu lapan pau sibon hau apostol Yohanes. Siap hang kicing cia ka wei hadin ka wei pat. Kaban cia hagis ngi jong kicing cencar ba bakrau kanak bertai. Lapan balapan pau hau apostol Yohanes. Haka kitab jing pen pau. Balatho aka kitab jing pen pau. Ya kicing cia ka wei hadin ka wei pat. Oh kicing cencar ka ba syirkai kan cia. Kat banang peli banang pencia ya ka wei hadin ka wei pat. Kicing cia ki ba syirkai ki ba sengutriam. Kicia hadin bala pli ya ki hinyau kicing pendai. Hadin bala pli ya ki hinyau kicing pendai. Kicing cia ki ba bot. Kawai hadin kawai pat ki ba sengu syirkai bat ki ba teriam ki cia kana ka bertai. Ya ki ba ngamla ban ya thu lot akana ka por. Ya ki ne bara. Ngangai kum ki khon ki jong ublay. Kum ki bala seus pa ki jong trai, ki ba ki jong trai, ki bala slek ki jong trai. Ngin pule daladi hi ki ni ki benta. Naka kitab jing pen pau kala nong ka ban riu. Ka ba thu yang i syapang ka i ka ban cia bala pli ki nyau ki jing pendai. Ka i ka ban cia bala pli ya ki nyau ki jing pendai. Ki jing cia ka bi syirkai ki bot akan ka bertai. Hagi tagisi. Laple ya kecing pendat ke peningkong. Bat kumta ter laple.
Nimla ban moder hadukan no ke cing cara kata kapor. Habala play ya ke cing pendat ke baar. Laya tu kaktian ke jong play. Nagani ke kitab cing pen pau kalau nong kaban riu. Kum tu ke khot ke balai ke basau. Habala play ya kata ke cing pendat ke baar. Lami nak kata ke kulai ke basau. Bat au to boy syong halal jongka. La ai bor ban shim na ya ke cing sok na kata ke kendo. La ai bor ban shim na ya ke cing sok na kata ke kendo. Kenang bakin day yo ya peniap na para log hi. Te la ai hu ka white lam bakrau. Ngim la ban moder para bangai para log ba i. Watang menta ki sngi ki cing cencar kan ni. Ringam tip ban ngim la ban tip chu. Hadu kan no kan long ha kata kapor. Bahabala ai bor ban shim na ya ka cing sok na kata ka kendo. Haba menta wat menta ru. Haba ka cing sok kadang don na kana ka pertai. Ka cing sok kadang don na kana ka pertai. Wat langi i ba ka cing sok kam i don shu. Henry ka cing sok kadang don na kana ka pertai. Haki breu ka jong play. Haki blap diang ya ka cing sok ka jong play. Haka cing im jong ki. Kadang don hi ka cing sok. Ringam la ban moder. Ayu kan ciabat ke bakom no shu kan long. Haka bakom kata ka por. Habala ai bor ban shim na ya kata ka cing sok na kata ka kendo. Kaba mot mdon shu ka cing sok na kata ka por. Kaba bot nang ta ka long tang bikin shu pen yap na para log hi. Pat ki cing ya let ma. Ki cing ya penyap ki bishir kai. Tela ai u ka white lam bakrau. Pat bon ki wei. Ki cing cia ki ba bot. Asu atu tang ya ka ne ka wei. Ki cing pendat ka ba ar. Babala play ya ka balai ka basau kum to ter. Sibon ba kijing cia. Sibon ba kijing cia. Ki breu ki nyalan nyar. Ki breu ki nyaburi ki krem ki mau siang. Kin duai om shu hau bulai hindai ki mau siang kin ong to hap hangi to buri no yang ina kmat uta bosyong rar ta kat. Bat na kacing bitar jong to kholang brat. Kalau ka sngi cho kacing bitar ka jong bulai ka sngi cho kacing bitar ka jong tra. Ya thu ka tien ka jong bulai. Na ba kata ka sngi ka ba krau ka cing bitar jong u kalawan ken. Te u wei u bala ban yeng. Cing pen pau hun riu khan nyo. Ka sngi ka ba krau ka cing bitar jong u kalawan ken. Te u wei u bala ban yeng. Bat nang ta lapa sai ki hin nyo ngot ki angal ki babat ki hin nyo ki turoi. Ban pen sawa sya kana ka perthai ki cing cia ka ban bot ka wei din ka wei pat. U angal u ban kong u lop put ya ka turoi u lop pen sawa. Bat ki cing cia ka wei din ka wei ki la cia. U angal ba ar bat kum tatel. Hadu hin nyo ki turoi bala pen sawa sya kana ka perthai. Ngam la ban modur syu hadu kan no kan long kana ka perthai. Syapang ki hin nyo ki turoi. Lai thu kak tien ka jong ulai ka kitab jing pen pau kal nong ka bapra. Kum tu na du ka khot ka ban riu ter. Ngin puli hi ki pralok ki prabangai bi. Ka ai ka ban cia. Ngai syua thu tang kat tu kan ne bakan nam kata ai ka por. Bahabau habala ple habala pha ya kini ki nyau ki turoi. Ban pen sawa ka perthai. Oh ki jing cia ki batriam ki bisir kai bas ngoma kin cia perthai. Ulum unshu ing dagating. Ki banta cho ki deng ki plang bacar ngam barok latang no. Bat om tangkata. Kaba lai benta chong ka duriau. Kan kelas nam. Kiba don apa ka duriau. Kiba bon na ki ching thau ba im badon ka duriau. Kaba lai benta na chong kita ki ching thau ki ba ka duriau. Kiba don ching im la penchat no. Bat kaba lai ki benta chong kita ki lieng ro. Kani galong ka ching cia ka bashir kai. Ngaya thu tangkat tu kan ne. Ya ki badon hakan di ki ching thu lupa ka tien ki jong play. Ki ching pen pau ya ka bau trai bau play lo pen pau. Hau syakri ba ye chong u hau yones usun ran ba ye chong trai jisu. Ngam la ban modur hadu kan no. Kan long ka ta giski. Hakaba ya ka sngi la pendom. Yo benai la pendom. Ki klor ki lak
ki klur kim ai shu ya jing sha kata ka sengi kampan sha shu ya kata ka balai benta jongka bat ka miet kam chu oh kan long ka sengi jongka jing chen char pa ka bakat kata shisha 4 chu don 4 chu don na do la penlong ya ka pertai na bahang ta ka kordit ba kan long kat ka ba 4 chu long na do mendang long ka pertai ong trai chis lem ne kan om long shu sngusir khai abangi pule bat ngi sngap bat sha skor ke jing thu jong ka tin ke jong play kawai hatin kawai ke jing pen kordit ki chia ka pertai bat nang ta habala pha sai ki nyau ngot ki angel la the no ik ta ki nyau ki pleng cho ke jing bitar de ki nyau angel ki nyau angel ki babat ki pleng cho ke jing bitar ke jong play hagi ti jong ki uway hatin uway ula the no ya ka pleng jing bitar ke jong play hagani ka pertai ya kan ngi la man siam na ki kitab jing pen pau kalan nong ka bakhan rio ka bakran spang ki pleng cho ke jing bitar ke jong play bala pen khra de ki nyau angel uway hatin uway ban the se kan ka pertai ngimla ban modor hadu kan no shu kan long ki jing chia ki bishir khai upria ubakrao uba ke jing thau kat ke jing thau sitalan chia kan ka pertai ke jing khnyu chu mai ki bakrao ke jing pang to chao bat kum ta ter shibon hakita ki singi ken mat ya ke jing chen char ka bakrao ke jing shit ter ha jong ka singi hakabala ai bor ban pen shit ter ha ki breu de kating la pen shit ter ha ki breu de ka jing shit ka bakrao bat la bon ba kini keren ban ni ka kertang jong play ubodon ka bor halor gini ki jing yap them bat om tang kata shibon ki men siam baman ki men sim ksoi ki mi na bat ki pen ki dak bat ki jing perla bat ki dak khla akan ka pertai adangi pule ke kitab jing pen pau nong khan reu ngin syam mi ki jing thul pa sepang ki ban sa chia long ka pertai habla pha no ki nyau angel ki jong trai ban the no ki pleng jo ki jing bitar akan ka pertai yamla ban modor hadu kan no kan long haga ta por bat shibon ki wai ki benta ki bagak tien ke jong blai khamtam ke kitab jing pen pau le thu shapang ke jing chen char ba bat ki jing ke jing chen char ki jing shitom haga ta po yamla ban modor ona ba kita ki lai benta ki wa ka du reu ki kelas nam ki lom ki ing daga ding bat kum ta ter kasgi ka shit ter ha on ka tien jong blai ke thu shu la ringi pule na kini ki jinga thul pa jong ka tien ke jong blai ha ki ta ki sngi ki to jao ki ba shitom ki poit ru ki bakat ki kulai ki ba khre ya ka thma ki wan bat ki pen kordit bat ke jing pen kordit jong ki ka long om ban pen kordit yano ri ki breu ki ba shong sa ka khando jing pen kordit ki ka long kum ke jing pen kordit jong nyang al tha ki breu ken wan no ya ka jing yap ka si ki breu ken wan no ya ka jing yap henry ken om shem bat ka jing yap kan phet no na ki la phin pat kitab jing pen paul nong khandai de khot ban reu ki thu ya ta nang ta sa ka jing sun shar ka jong murat khlau ka jing wan jo ka jing sun shar ka jong murat khlau la ne to antichrist bung chu yo murat khlau la ne to nong sun shar don bor wan sun shar ha ka ne ka perthai ki bau no bom pedang ya ka syap ka jong u ha ka ketika mon la ne ka selang mat ka ba ka jing khan jong ka ta nambar ka jing khan jong ka ta syap jong u ka long reu spa an reu tien jong blai ke le thul pa bakat ki bon on kat ki bom mane dam yu u pen stom ye ki ba pen ya
haki lais nam shiteng ki banengkong uni ubreu jong ka pop lane utan nong sin shar dan bor jong berthai lane utan mrat khlau ubaga jinglong jong u kala long kum mrat kan sha ayure ka bathau yu nong sin shar dan bor uban sawan hakani ka berthai haki ya ki bakhat do isngi ki bakhat do haki lais nam shiteng ki banengkong unwan mi kum ubreu jong ka jingsuk haki lais nam shiteng ki banengkong unwan mi kum ubreu jong ka jingsuk bat un sin shar halor ki shipau ki hima ki basin shar ki shipau ki em lane ki nong sin shar haki lais nam shiteng ki banengkong unwan haka banengkong unwan kum ubreu jong ka jingsuk bat namar kata ki breu jong ka perthai ki nong sin shar ki perthai ki pedang ya u ki da pedang hon men siam ya u da ka basyania ban ngai bon wan ra ya ka jingsuk ka perthai wat hakini kiski ki jongi menta wat mentaru ka perthai ka wat bat ka angnut ban syam yo wei ubala ban wan ra ya ka jingsuk ka pedang ka perthai ka bakat ne ki jing ki jing ele ki thma ki baharu kom ka perthai hi menta ka wat bat ka don kam yo wei ubala ban wan ra ya ka jingsuk ka perthai an rei lok ba e bat pra bangai ba e namla ban yo bat namla ban syam yo ta uban wan ra ya ka jingsuk ba shisha kalong tang na usiem ja ka jingsuk tang na Jesus Christ ubolong ya ka jingsuk nga ya phi ya ka jingsuk jonga ya ka jingsuk nga e na phi ya ka jingsuk jonga nga ya phi om gom ba ka perthai ka ai ringa ai manga phi ka jingsuk ba shisha ka dei tang ta ka bangi pedang yo Jesus Christ kum nong pen em jang jing em jang hi han re ka perthai kam itu ya kalanti jo ka jingsuk ka wat da ka wei pat kalanti ka bana ka ne ka perthai bat namar kata hakata ka por haba ubreu jong ka pop lanu murat khlau lanu tono sin shar dan bor jo ka perthai ulawan kum ubreu jo ka jingsuk ka perthai baro ka wei kan pedang yo hagi lais nam shitang ki banengkong on bat ya ka bor man sin shar halor ki shipau ki hima ki bla sin shar da ki shipau ngot ki sim la ne ki ta ki shipau ki nong sin shar ki ba bon ki shakri ki jong trai ki atho shpang kata shpang kane ki ching chia shpang kane ki ching chia ka ban wan jong nong sin shar ron bor ko thai ban bat ya ka bor ha ka bon ning kong ko mu nong sin shar jong kita ki ri ki bala pet bat khmi de ki shipau ki hima shipau ki sim shipau ki nong sin shar an rai ka lais nam shitang ka bahadin haka lais nam shitang ka babut un yo ban bat sendan kum unong sin shar don bor jong ka perthai bat un control ka perthai barok away haka jing sin shar don bor jong ka perthai haka ta ka por kan long tang ka wei ki jing sin shar kan long ka wei ki jing sin shar ka wei ka pisa ka tengka bat ka wei ka niom one world government one world currency and one world religion hakani ka por un pen bor ya baro pan mane ju kak tien ke jong blai ke le thul pal ngi pule ka kitab ching pen paw ko nong ko khat lai baro isilen nong bat hakat khot ka khat san la thu ba kat ki bom tre ban mane dam yu bat ki bom pedang ya ka sharp ju on pen yap ye ki nang ta shu on rong ro hakat tampul la ne ke chikam mane blai chong ki chiu la ne ki Israel on rong shi ke chikam mane blai hagi tampul bat udale blai la de ka shithi ka baar shi ke thesla ni nong ka baar khot basaw ke thu e kata urung ke chika mane blai hagat tampul udale blai la de bat upen bor ya baro bagi de mane dam yu ban mane blai yu bon ki ai kin chia hagi sngi jong ke ching ching char ba bakra ka bakat kata on pat chu chia na du bo blai lo pen nong ye ko perthai
Kaperthaikan mat, kaperthaikan ikan tu. Om mga pensiap ting, om mga pen ngasuya tu ya ban pen ma ban pen ting. Ano nga kren ya kan ikum kicing maham na kaktian kicing play. Ya kicing wan chong kata kapor ka bisitong. Ka kordit ba kicing cencar ba makrau. Henry kiriu kho chong utrai. Kila light no na kita kisngi bas niu. Kiriu kho kicing utrai kila light no na mar kila don lem mat utrai lan ukon happening. Kila don lem balau chong konrat. Hakata kacing kawai chong kacing kemen. Kata kacing kawai chong kacing ruai to kacing ro chong kacing kemen ki hallelujah. Bat kacing kemen happening. Bat ki reu khoj baro ki bala uladap wan shaw not na slapertai. Kila lach shiliang na kacing tencar ba bakra. Kila don balau chong konrat. Dia ka bala tip kom kata kacing kawai chong kurim kulang berat happening. Namar kata ngidon kaman pen kre ilati. Try chung Jesus Christ lama ham pai gani. Kenang mengin dop pen kre ilati. Kai ngidon kam kalong mengin pai show try. In pai ka tien ka jong uplay. Ka badon ka jing kermen ka. Ngidon ka jing kermen. Haka tien ka jong uplay ki kular ka jong uplay. Haka jing pen MA ka jong uplay. Ka jing kermen ka bisisha yang i kalong tang hau try. Ubala thawi ka benang bari kando. Kalong tang hutrai no pen imjung Jesus Christ. Ubadala dew lawan sing pertai ban jap na ka banda chungi hello jok ding pna. Lat tap you lami pat ak singi balai lo kiu shepneng un sawan shaw yangi. La dingi lapen kre ila de un sawan shaw no yangi. Wan yalam syakata kecaka ka bakamentam ko bolopen kre apeneng. Kiru ko kila la chiliang no agite ki ik aibar. Kila don balau jong konrat. Hakata ka hima ka jong kupa ka bahap neng. Namar ka tangi don kam ban pen kre yela di. Ban pen bet yela ka ching im kat baka por ka dang piang. Shwa bau trai unwan shaw no yagi bala jet jong u nagi saul air. Ki badon nagi saul air jong ko pertai. Unwan shaw no aga jing sawa jong ko turoi yang te sun nang. Hakan no ko por ka bangim la ban tip. Shwa bagan wan ka jing cencar ba. Shua bagan wan kecing sensyar jom berat kelau. Shua bagi ai ke besar kai kencia ke bertai. Idan kam man kela ke bamut. Ino kecing melian bas new, ino pop, ino kecing ai ke mengis kutu baka pentingit kecing imcugi. Idan kam man IT la kecing imau trai. Ngin pulai ka ketian kecing uplai. Ngin pelot pora kecing duai. Bat ngin long ki belapen krek ilati. But not try and one shout not. Yaki bala cheer, chung in a kibadon his soul air, chung in a pertai. Oh, in a yacht benta, I got a kitchen wrong not, kitchen one shout not. I got a rupture, but try one shout not. Yaki bala cheer, chung, you give a seal spot, chung in a pertai. In your hair not, shut a shit wrong. Shut swing bang. The ki met balapendan buram. The ka met balapen kaladur. The ka bor, ka jong play. But ngin yai long chunam lambat utrai. Ka perthai ka nang ya chikisgi jo kicing cicar ba. Hendra ki riu khoj ki jong trai. Ka balang ba khoj ki jong trai. Ka kan hon jo ki bala seus pa jong trai. Ka la yok ban lek men balau jong konrat. Hakata ka ri jong kicing sok ke hima. Ka bau kupa ulapan kre abneng. Ngin duwai bau trai mi rap. Benginang la man yai pen kre no irati. Shua bon wan pat. Bonau try in one. In yo ban ya hair na bat u. Siya kata kacing sok ka bom cukot ka bolopan kray. Ublay un kerku na kabanta ka buram jeng u. Amen.